To kine ki dei ki dohkha prize. Dohkha prize, ha. Wei, ar, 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 lai, lai, saw, saw, san, san, hynriew, hynriew, hynriew tylli kine ki dei ki dohkha prize. Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynam. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi sa ïa kane kawei ka jingkup khwai khabam kaba dei kaba long best bha ban ïa shim bynta namar ba ka bai rung ka long kaba rit bha. Hynrei phin ïoh ruh ïa ki prize. Te kane ka jingkup khwai khabam ka dei hapoh Thangmaw Lawtynra, kaba dei ka ha thaiñ Eastern West Khasi Hills District, ha thaiñ Thangmaw, ha thaiñ Marwait, ka lynti ban leit na Mairang sha Nongkhlaw. Te kane ka don ha katei ka jaka ka pung. Te ka tarik kane ka jingkup khwai khabam ka dei ha ka 12 tarik u October 2024. Ka mut mynta ka taïew hi sngi Saitjaiñ. Te kito ki bym ïoh jaka ne ki bym leit sha ka jingkup khwai kaba heh hapoh Mawlangren, hapoh Gynshidua, te phi lah ban leit noh sha Thangmaw ha kaba phin siew tang ïa ka dor 350 tyngka. Te phin ïoh ruh ïa ka jingai sngewbha haduh 15,000 tyngka. Te kane ka dei ka jingïakhwai khabam, hynrei phin ïoh ruh ïa ki prize ha kaba ki nongpynïaid ki la ai prize na ka bynta jong phi. Te to ngin ïa sngap, ngan pule sha phi ïa kane ka notice bad ki nongpynïaid ki la dep theh ruh ïa ka dohkha ha kane ka pung, kine ki dohkha kiba nga pyni ha phi, kine ki dohkha ba ki nongpynïaid ki la dep theh ha kane ka pung Thangmaw Lawtynra. Ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid da i Bah P Nongbri, ka jaka ka dei Thangmaw Lawtynra, Pung Kong plus L Kynshi. Te ka tarik kan dei ha ka 12 tarik October 2024, kaba dei mynta ka sngi Saitjaiñ hi, mynta ka taïew. Ka por tang khwai long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka dor tiket ka long tang 350 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Ka jingai sngewbha ka long kumne, kaba nyngkong 15,000, kaba ar 5,000, kaba lai 5,000, kaba saw 5,000, kaba san 500, kaba hynriew 500, kaba hynñiew 500, kaba phra 500, kaba khyndai 500, kaba 10 500, kaba 11 500, kaba 12 500, kaba 13 500, kaba 14 500. Te ka long kaba biang bha na ka bynta jong phi, khwai khabam phin ïoh ruh ka prize. Ym dei ban khwai tang ïa ban ïoh ïa ka pisa, hynrei khwai ban ïoh ïa ka dohkha, namar ki dohkha rim kiba bun ha kane ka pung bad la theh ruh da ki nongpynïaid, theh biang ki nongpynïaid ha kane ka pung ha kaduh 168 kilo. Te yn die tiket khwai naduh ka por 5 baje mynstep haduh ha ka 12 tarik October, ha katei ka sngi hi yn die tiket ban shah ïa phi ban buh jaka ha katei ka sngi hi ha ka por 5 baje mynstep ha kane ka pung. Te yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha ba mih na pung, nalor ki dohkha rim ba la don pa la dep theh doh thymmai biang sa 168 ki kilo. Ha ka 7 tarik October 2024, kine ki dohkha kiba nga pyni phi, ki nongpynïaid la dep theh, kine hi ki dohkha kiba itynnad bha bad kiba best bad kumjuh ki dohkha rim kiba bun bha ha kane ka pung. Shisien ba la dep ki prize ki jingkhwai kan ïaid beit shakhmat. Kino kino ki nongthaw jingpynkulmar kin hap ban siew ïa ka jinglut baroh. Kin don ruh ki nongdie wih khñiang ha katei ka sngi. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Yn pynkhwai tang kawei ka pung kaba heh. Te lada phi kwah ban tip, khapneh sngewbha phone na kine ki number 9233208142. Yn don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Te ki paralok kiba don sha ka thaiñ sngewbha sa leit sha kane ka jingkhwai khabam ha Thangmaw Lawtynra, nalor phi ïoh ki dohkha phin ïoh ïa ka jingai sngewbha haduh 15,000 tyngka uba nyngkong. Te tang kane, khublei shibun, ngin ïa peit bha ïa kane ka rukom theh dohkha da ki nongpynïaid. Khublei shibun. Nangta kin dang don shibun ki dohkha prize.